ต่อสักเส้นเบียงก็บันเป็นยังสงบหายพีเชื่อกันนี่ก็จริงปุเลก็จงงี้นักนี่ก็ละน้องก็จงงี้นักกิตาบก็จงจัวชัวบัดมันตั้งละปอยเชื่อกันน้องก็บาสาวจงก็จริงปุเลแต่ฮัชวาบางเงินยาๆขมัดก็บันปุเลเบียงหอยงั้นยทุช่วยกันนี่ก็กระเตงจงกันนี่ก็ละน้องก็บอกก็จริงเละฮัลลันเดจงก็จริงเละบาร์บัดก็ดึกขัดกันมาบลาไอหังโตก็ลองก็บลาชิมนะก็ได้ไปจงจอชัวก็ลองก็บาชิเพลก็ดึกขัดก็บาคัดเศร้าก็บอกบัดชัมดันก็สงีกุมก็ตามันชัวจงกะและเนหดินจงกะบ่อุตรายอุลสงับอีกก็เตียนกระปาดอุบเรียวนะบ่อุตรายอุเลียเละนะก็บันตาที่อิสราเอลบัดตั้งกตัวก็บันตาก็บาคัดดูจงกตัวก็เด็กขัดเงินคำยาพลุดปอร์หากจีปุเลกจงงี้หากันเอกสงีแต่ชัวบางเนี่ยอยากจะขมัดตรงนี้เป็นเดิมขัดเดียดหากจริงด้วยขบเลยก็ขวาจงงี้บ่หาบันเองสุดที่เส้นเบียงนี้ก็ว่าบันไอ้งูเมนึกบันตากันก็ปอร์ไว้เมลไอ้งี้บางเนี่ยยอเบียงเสียกุมกันก็ลาดบันยาปุเลเบียงสุดที่เส้นนักขึ้นก็จงเมบัดกุมจูรุนักก็ละน้องก็บักชักรีก็จงเมก็เลยเป็นแคร์ยารับตรายบางเนี่ยก็จริงปุเลก็จงงี้กันลองก็บันเลยลำดูมันซิมจงเมนักบันตาก็จริงสงบทั่วบัดก็จริงชายชุจงงี้บัดก็จริงนั่งชุอีกก็ขึ้นก็จงเมกระคู่ยังบัดกุมจูรุยพาสตอร์เบียดอนรังคาร์กันก็ปอร์ไอบากี่beginเล่นเป็นเด็บทรายกันลองก็เปลี่ยนหัวนักมัดจงเมบัดกี่บ่ายจริงมันต่อยอย่างงี้สงบวัวไปก็บังงูนมาร์งี้ปานกันเนี่ยทั้งจีสุน้องเป็นจงงี้อาเมนอาเมนต่อมันตากุมบาลองนี่ละปอยชกละน้องก็บาสาวจงก็จริงปุเลก็จงงี้อยากกันนี่ก็กดละน้องแต่ละดังยินปุเลฮีก็คิตาบก็จงโจชัวลังบากินกิสลาจงกันนี่ก็คิตาบบาร์งินยออียาชิบุนki kam jingele thama hang to ge bangi yo i yaki bala le ha ga jing ai hukum ga jong bale la ne ha ga karteng ga jong bale la ne da ga jing rap ga jong ubale but ga jing mut hi ga long ba ubale udon shelandet jong kane ga jing le yele thama jong ki khon israel ya kini kinong kanan but kini ge la pendap hi ya kini kisla ga jong joshua baro hi ga wai ga kitab namar ngiyo ihi hangne la dangin pule shi bon gitu gitu khot kiba kam kiba phla bat kiba yathu yangi kumno ba uplay u yadon banta ha kine ki jingele baro kiba ki israel ki yele bat kinong kanan te haga jinge dei bat kata habang yo i ba uplay udon banta haga ban yele thama yakini ki jaj ben riu jiki we pat ki jaj ben riu hakane ka por ki kanan kan jin dalami baik ke jingkeli kan jin dalami baik ke jingkeli kumno ba ki breu ki bala jit ki jong bale kin don benta hakum gani ka kam ban yale thama yaki wepat ki jait ben rio lane saka wepat ka jingkeli yo la se ka bangila ban ong hangne kumno ba ublei ubadap da ka jingi bat ka jing isnei unlong pan ban ublei uban yale thama ya ki wepat ki jait ben rio te kumno ngin sngo thu ya kane ka benta hangne klem da pendu no ya kata ka jingla ka jong iban shania ya ka kten ka jong balai le ne ka bor ka jong ka le ne ya kata ka history ka balatho ha kane ka testament ka barim kham tam kane ka por ka kitab ka jong joshua te ha kane ka tayaw bat la shem tayaw ro ka ngin ya pule ya kane ka ju ka jingmot kumno ba ublay udan benta rangkat bat ki israel bat ha gono ka nongrim bat ha gono ka rukom ba ya don rangkat bat ki hakine ki jingle thama jong ki baro bat dagata ka jinglam khmat ngin ya chaka sngi ka banang kong jong ka jinge pule ka jongi ka ba ong to urang ba sipai jong utrai bat ka jingkali ka banang kong ka ba ngila ban yo hang ne kalong ka balapan chong rim na ka lanong kabasan kitab jong joshua lanong kabasan ka khot ka bakhat lai hadu ka bakhat san bat halor jong gani ka ngan ailat ipasor in pule hi ya gani ka benta ngan kli tang gani ka jingli ka ong ka ei ka bagani ka jingtho ka ong chphang ka jinglong tan rai jong ka jingjob ya ka rikanan Jacob Shibon evangelist nagam ta tu jingli ngan pule gani ka khot ka ba tho ha kitab jong joshua lanong ba san ka khot ka ba khalai hadu bakut kawang kom ni te habau joshua ulajan
ka Jericho ula khmit ya lagi khmat bola khmi teh khmi layang ubriu hama persya jong u la ka talwar barasai hakti teu Joshua ula lek shu bola ong hu me hakaliang jongi ne hakaliang kinong yale yangi teu long em Henry kum kapten jong upai epom jauh trai ngalawan mentah bau Joshua ula dem ngan la ka khmat hendau bau lamani bola ong hu ko kenrat jonga wong ayu halau syakri te uta u kapten jong upai yapom jong trai ula ong hau Joshua toloi no la ki juti na la sajat namar kata kajaka ha ka bameyang ka bakhoj te u Joshua ula le kumta tolong ba kane ka jing pulih ka syalendet jong kane ka jing wan jong u noyalam sipai ane unong yalam lane u kapten jong kita ki kenhun sipai jong blai bat la kata lawar ti kalong namar bagi Israel kidang syumi na Egypt bat ka kenhun ka badang lung ila ban pulen na ka kitab jingkhan kalnong ka bakat saw ka ba apu kendai ka pen i hangi kumni kaong ha kane kari klau kimet yap jong pi kin kelon yap barbaro ya kibanyau kat bakum ka jingkhan jong pi baro nadu uba arpos nam ka arta batam ki balakren knyum yanga kata kamot tar pi pule pakatu ka khot ka baharum ngong dasisha ken pen om yo poi sya kategori ya ka balang smai de da kentiu ya la ka ti ya ka ban penlong ban pensong do ya pi haka Henry tang ukalap ukur u Jefune bar u Joshua ukur u Nun Henry ya ki khon khna jongpi ya ki bapila ong bakin long gajing lute ya ki taken ngan lam sya kategori makiru kinyo itu ya kategori ya ki bapila nyauben hangning gesung tho pa kito ki ba lakha ha Egypt ki ba apusnam syaneng kidang khna tang kita hikbanyo bar ki bakha lenti ngisung tho ba kini ki badang khna akpo bakha po Egypt ke misim lai juyo e gaji kai panlong kum sipai ba kitu badang khal nanti le ngisung tho susu ba gadang kham khna susu ha kata gaji nanti jongki namar ba gaji khnyum jongki ne ki kon Israel menchua kitu ke balakha ha Egypt ke ba palat e arfosnam kitu ki la yele persya u blai ki khnyum makhyum halti na kata kadau ublai ususu ba kimdan ni kata kajing yo jingikai kom ki sipai banyele thma te kom ta ujisu daladehi wan baru penithu ilade ba ulai uta u kapten jong pai apom jong ublai ban Kristian ki ban ai kajing penslur ban kajo kaporu ban ai kajing yalam ka ba tikna nang bakila ban yale ya kata thma ha kata kajing ya ti jong ki ban kurup ya kategori kanan ka ba ublai ulkular hau Abraham Ishak ujak to khobele sibun pastor nang kebenta kata kajing batangi yang to ya kajing ong kajong u to orang ba sipai mau ong habala kali u melong hakaliang jongi ne kinong ile persya jongi te ul ong em handrai kum u kapten jong upa yapom mod une u bajubab ya gane kajing kali u klem u ong ba udan hakaliang Joshua lene hakaliang jong kita kinong ile persya kajong u handrai kumdong ila ban sengau tho pat ya kata kajing jubab kajong u jong uneu ba ong yang gantin ong em handrai kum kapten jong upa yapam jong utrai haka ta ka benta nama ka jingkli jong Joshua ka de ka babakla hangne ne u kapten jong pa pom jong utrai uangam de kalian jong me lani kalian jong kita be la persya handrai lada me don ne em kalian jong me don ne em kalian jong utrai haisya bare ong bare ban ong ngang ngi don kalian jong me neng ngi me don kalian jong me ka de ban long kum ta ka jingkli to khobele sibun rasor yo le se hakasen nang kong bo yo i ya une u breu ba yang hang ne khmat jong u yo le se umpat da tip tikna ba u de Jesus Christ lane u Michael u badai u kapten jong ki pa ya pom jong utrai te ke penlong u ban kali gani ke jingkli bar haba ula juba pat bar haba une urang ba kipai ya pom lane u kapten jong kipai ya pom ula juba buang em bar kala penlong yu Joshua bon sengau thu pleng
Bat dai hagan ni kapor ba Joshua imat ulas dang ban sengau thu ba une udai khunu blai bat habakumta ngiyo iba ula dem ngon yu undai. Te kajing kali syu hang to kalong ba haba Joshua ulas sengau thu ba menta une kapten la ne urang ba jung kipa ya pom ulalong utrai bat jendela don rengkat bat tharai ka ka jing shngai le ne ka jing sngau scam ka ba la ban wan ka jing mut ka jing berkat ka jung Joshua bat ka kan hon Israel hi barok gawe. Ladang ipet ya ki katuk ane teligi di hot Bible. Ki ba pensisya ba uta urang ba sipai noelam jongki udai u angel. Bukum ki wei pat ki angel. Henrei de Jesus Christi ba utrai. But haplen juga angel ya Jesus Christi la khot Michael. Angi pai bat ngan na kitab Daniel kalnong ka ba khat ar kar khot ka benengkong hang tu ka pen i yang i ya kane ka jinglong kerpang jong Jesus Christ. Ha deng jong ki angel ya Jesus Christ la khot Michael. Na kitab Daniel kalnong ka ba khat ar kar khot ka benengkong gong kom ni. Te ha kata kapor yang Michael. Uta urang ba bakra ubayang na kabenta ki briu jome bat kan long ka por ka penjar kat kata Syam ladon nadu bala long ka jaj ben riu hadu kata ka por bat ha kata ka por on pen ya ki briu jome ya kat uban Syam bala tho ha kata ka kitab hane la penitu ya Jesus Christ uta kapten ba udai Michael but Ila dangi pet cucu pada ya kata kajing peritu sepang Jesus Christ ngila ruban pet na kitab Jerun pau kanong khat ar khat banyau hang ni ka pen i hang ni badon kajing ale ang teh beneng te kat ma ka long habneng Michael bat ki angel jung klele ma ya tau jakor te tau jakor ru bat ki angel jung klele ma hang ni ka pen i badon ar ki kenhon Michael hang ne ka yang pli ya Jesus Christ balong utau noelam jong ki sipai jong blay. Ha ka kitab Jerun pau kal nong kendai sipau hang tong yu i ya u angel. Uba omdei u blay. Udai tang angel. Hang ne ha ka por ka ba u Yohanes yo i u umut bandam ban mane ya u reumsya. Uang penman kum ni. Te ngalahap dam hak ki kijat jong u ban mane ya u te wong hanga to sumar me wat le ya kata ngalong uparasya kri jong me ba jong kita ki pada mengat jong me ki babat ya kajing plau jisu to mane dam ya ublay nama kata kajing plau jisu kalong kamen sim kajing itu lepa u angel hang ning isu tu de Gabriel ba wan an pau ha Yohanes uperkat ba de jisu ane de ublay ulamut bandam ya hunre umsya Andai habang ipek pada na ka kitab Genesis kalong bakat nyau karkot ka baar ba balai hang tu ngiu i siapang u Abraham u dem ya u ne wei u angel u ba kham de su kerteng u de wei handai namar ba usya ya u Abraham ban mani misung tu ba uta u de ublay namar bu ong ha kitab Jerun pau tang yu ublay pide ban mani kelangi pule na kitab Genesis kalong bakat nyau karkot ka ba ar serum ban ngaru ngan pelong yala ka jutang hapdeng jonga ban me ban ngan penroya me sikadai kata udah uci subukran ona kum tau Abraham ulangu ngan hado kendau ublay te ulakran bat uda ong kitu genti bisharum kane ka pen iba uneu angel hang ne uba pudiang ya gajing mane kata kamot udai hi ublay namar ba lapan sungtu yang tang ublay hi balak ban pediang ya ke jing mane ngimla ban mane ya ki wei pat ki jing thau lane ya nu ru ngimla ban mane henrei tang ya ublay hi bangila ban mane kane ke jing kai kalong ba ni de ban mane tang ublay bat tang ya ublay hi ya ki wei pat ki blay lane ya ki angel ru ngimla ban mane nai ya kan le bat ya ki ru khut ane kinu ki bangimla ban mane henrei tang ya ublay hi ngila ban mane ha ka kitab ka baar kitab Chronicles ka baar ka kitab ka baar Chronicles kalnong ka baar pau karkot ka bakat pra hang ning yu i ya ki briu dong Jehoshaphat baki yamane
yau try kalau kerkhot ke bakat perang ni gaong bat ujoh syapat ula pendam ya laga klik bat la ka khmat syakhendau bat ki Juda bat ki nong Jerusalem baro ki lahap pendam Ahmad try ki yamani yau try te habang yu i ba u hang ni haka kitab Joshua kanong basan hang tungi i ba u Joshua umani yu kata kamut habau pudiang ke jimani kani kapan i baudehi ublay ubawan udai Jesus Christ ubawan hakadul jong tau rangba sipai u kapten jong trai Tong ko bless ibon pastor pat nga ngej ba u Joshua ula sneu shngai hadu kata-kata ban tip ba ublay lani u Jesus Christ hi ulawan ban yarap yaki hagane kapor ban yele persya hagane kalimat yaki Jericho bat hadin nang ta sai ki weipat ki kitu kejai benriu ki beron ha kanan ha katu kapor te nga thara ngin ya yai no shigane ga wei ga sngi jongka jingye pole ga jongi baong kathama habaneng ko ong ne ba u Joshua usneu tho ba ga thama ka long ka banta jong ka jingele ka ba kham khrao ka ei ka bang itip shapang ka jingele ka ba ha ka ba ublai hi uladon banta ngisngeu tho ba hadin ba une unong jubab une kapten lane une kapten jong ki pai yapom ula jubab ba ong em namdon ha ka banta jong nong jong noru ha ka tai ka khlemat Joshua ula sneu tho ba ka jingele ka long ka ba kham khrao mdei e tang ha preng jong kinong Israel bat ki Jericho henre ba kham khrao ni pat kum nong ila ban sneu tho ye gane pastor ha ka ba ublai hi uban banta ha gane ka thama larang ipai na ka Bible tang ka Bible hi ka bala ban ai hangi ka jubab ka bet ila puli menne na kitab jimun pau ka long phat ar ka khot ban nyau du khandai nginum ban su ban puli ka jo badon ka jele hang tei ha beneng ngin pai man ta na kitab yung Isaya ka long phat saw ka khot ka bakhat ar hadu khat saw ka ba pen i hangi ya ka jingdon jong tau angel bayang yele persya yau blai uba judan ha ka khat jong blai uba yang hasnda jong blai hang ne kal nong ka bakhat ar kal nong bakhat saw ka bakhat ar hadu khat saw ka ong kum ni kum no melahap na beneng Kolosai ukon jong ka step kum no la ot no yame sha ka khendau bal ju pendam len yak jat ben riu te mela ong halaka donut ngan kiu sha beneng ngan kenti wila ka khat haneng ki klo jong blai ban ngan shong ha u lor ulum ka jinga seng ha ki bakut phang shatei ngan kiu shalender kil o ngan long kum ubahajrong tam dalangin puli ka khat san barong pan ban on spring here me shadu jok shadu try jong ka liulong te kita ki biyo i me kinyak mi shan me kinya perkhat me kida ong dei une ubreu bura pen khnyo ya ka khendau ubara pen khi ya ki ma hang ne ngiyo i badon utau angel ubayang hasnda jong blai mo bad hang ne la pen i ya u kum u unong mi pli jong skim jong ka Babylon hainsha bad ngin pai pada na kitab jong Eskel ru ha kitab Eskel ru ka batai ya new ju ujing tau Eskel kanong ba apu pra khat ka ba khat wei hadu khat khandai hang ne kai pen i hangi yau ta uju ujing tau tau angel uba lajudan hajan hasnda jong blai bar ubayang yele persya penban yo blai hani kong kak tinu try kalawan pat hanga kada ong kokun ubriu tuyam sneu si na kabenta usim ka Tyrus bat ong ha u kumniu ong try ublai me pendai lahai ya kajing jema baradap da kajing start bat balajanai ha kajing internet melong ha eden ha ka peru blai umau kodor baro ulalong kajing kop jongme usadius utopaz baru diamond beryl onyx bau jasper sapphire emerald baru carbuncle berkaksiar kajing snai ka kinjeri jongme baya ka tangmuri jongme ka don hame ha kasngi bala pelong yame lataya riki melalong ukerup balasle ubaka ban ngalabu yame kumta ba melalong halor ulum ba khu jong blai melaya shirum shaneng hapreng ki mau ba meding mela long janai halakan ti nadu kata kasngi bala pelong yame hadu bala syam ya kajing bam hok hame kajing bam hok kajing ugalong
ula penbun ya kajing syukur da kajing bun kajing kai jong me kila pendap ya kapdeng jong me da kajing le jubor da kajing le bor bat mera le pop namar kata ngala bread no yummy kajing le kalau sedang nadu nang tena beneng bat kane kajing le kahir sini seperti kata kamu lah kumba transfer ya kajing le sama nang tena beneng bat kahir sini seperti ni insusim nuksa kawai ha kajing jia ha kaba usim seros uladai bantu ia ka hukum. Tadi kajing ailat jung u ya kun Israel begini taipat ia ka Jerusalem bat ia ka ri Judah hibar kawai. Hang ne la pipet ya kitab jung Daniel kal nong bisipau kad khot ka bakhat ar hadu khat sau kadon hang ne u ka kan sipang u Michael bat sipang Gabriel. Ona kum tahu la ong hanga. Tu wat siap ting ko Daniel wong Gabriel hang ne. Nama nadu kata ka banengkong ha ka ba melabu ya la kadonot ban snutu ban pendam ya la de ha khamar ublai jong me. Las ngawi kitin jong me. Ban naga benta kitin jong me ngalawan. Henreus im jong kahima Persia ulayang yale yanga ar pawais ni henrei hakmi Michael. Wei orang ba nak bakra ulawan yarap yang tengah sa hang ta bakis im ke Persia. Hang ne kai thu yang ni ba ba u Gabriel u khamnala ban persuade dan ban pengej ya us Cyrus ban tho ya kata ka hukum. Hadu badawan hidau Michael dau Jesus Christ ulala ban ai u ya kata kajing persuasion dan kajing penmunjur ya usim Cyrus banto ya kata ke hukum hang ning ui bakajale kamdei tang kajale apleng jong u Daniel bat u sim Cyrus henry kada kajale apleng u Michael bat u Gabriel bat u Michael bat u Satan ngala banong bat u Gabriel ulong representative na beneng baru mla ban pen kongu ya u Cyrus henry lawan da u Jesus Christ ubala ban pen kongu kani ka pen i bakal jele hang ne pertai kamdei ka ba rit kani ka ba krau ka barang jele ka bisendet Kumbal ong hi ka kerteng jong kani kalanong mo ka jingyele halandet jong ki jingyele baro te kumban shu ong biang ban biang ya ka ba phil ong mane haga jing shisha ublai haga por ba u thau ya ki jing thau baro hi ka ba kan thup ya ki angel ula airu haki ya ka man lai loit bat ngi iba usoitan ula Lucifer ma ulur syai ula yele persya yo belai bat ula ikwa ya katai ka ket ke jong belai bat hadin kata kum bangila pulih hau Isaya ula sedang ban yele persya yo belai bat kum jur hau Ezekiel te nedut nang tahi kawan ga jingele bat ka balaong hau yon ka kitab jing penpau kalau nang bakat ar bakala don ga to ka thama beneng bat haba kilele thama usoitan bat ki angel ki kan hun jong u kim syam la jab bat ye kejaka ke jong kiru syam la syam shu habeneng ka mamut la bread noi u ani dapan her noi u syakane ka partai ka bangi ngidon te haoi don giba keren khandiat chapang ka ne ka jingong jong u Isaya bat chapang ka jingong jong Ezekiel ba ngimla ban pania hab ya ka bat usoitan handrei la dengin pule benia bhai ka ne ka dekhot ngio i hang to ba u briu hi unomla ban kiu syaka khet ka jong blai da lei ru katuk de khot ba khat lai Isaya nong khat sa ro khot khat lai ka ne ga jing thrang bat ka jing kwa ka jong ne unong yele persya jong blai ko ong ngan kiu she beneng ngan kan tiu lagi khet haneng gi khlor jong blai onom don u jing thau u bala ban le ye ka ne ga kam da lei ru la da usngau thu ba ulong u jing thau jong blai hendrei kham tam la da u yo briu kum bala da ong ki wei pat ki nong comment ha ka jing to bat ka ne ka benta hendrei u ne ujing thau u theo yo soitan hi buladon rengkat bat ublai hangtai habeneng bat ulai le persya u ublai yo i hi ka khet ka jong ublai bat de tang ma u hiru bala ban ikwa bat ban thrang ban yo ye ka tai ka khet ka jong ublai shala de hi te ha ka jinga dei bat u sim jong ka Tyrus ru kum chu hi unom don u wei pat ujing thau ha ka parthai ubala ban penjerengkat yala de bat kini ki jing batai la ne ki jing ong shapang ga jinglong jingman bat ga jingdap jingbiang jong u ne u sim jong ga Tyrus light no na u tai hiu jing thau bala don habneng u badai Lucifer
te ngai bagane kala syai setang gawai ka jingkali ho sya ban poi ka jingkali ngala ban ong bau Isaya he ba Ukraine ni gane ka benta bat u Ezekiel komju ki theo parshi bai hi ya unong ile persya jong blai Lucifer badai usaitan ha ka por Kata kamu usim yung Babylon, ba usim yung Tyrus, kilong kinong mi hikmat, ani kinong tray, ki agent, ani ki nong talbikam yung syaitan. ha ta ko blai sibun pastor te haga jing ye dai pat hakane ka parthai ka bangi imenta oi lan ka Bible ngi la yo sngew kala ye thu ngi ba kala don ga jing ye le ba chelendet haga pedeng ka ba bat ka ba snew ka bor ba kham haneng ba kham chelendet Handrei hakane ka parthai ka bangi shong isa pat hatu kumno ngila ban yo I kene ki jingjia ki bahaga jing im ga jongi ki ba man la ka sngi kumno ngila ban yo I baga don ka ta ka jing ye le ka ba kum kata Abang puli na ki kot kubor, abang pait ni internet, bakum ter. Ni baru ki beri ki basong ni perthai ni ibet. Hak jingjia baru ki badon hang ni perthai. Bagidon ar jat ki jingjia ar kan hon. Ka babha bag basniu. Bagidon ar jat ki jingmi. Nuksan ai. Kadon ka jing syun. Kadon ka jing I. Kadon ka jing isi. Kadon ka jing baha. Ana kajing sebun kadon, kajing kuan kadon. Ni penihang ni badon arjat. Nang ta don ru ki beri ki batrang snam ki bakwa penyap beriu. Dan par ki bakwa ban pen khia, ki bakwa ban pun bahai kajing im jong ki wei. Haning yu ibadon ar ki jele. Don ki beri ki bakloi ban map iding bakla jong ki wei. Ki wei par ki babu sni. Kata kamu bagi don ar kita kajing dia. Ki don ru kajing syukur. Ki badon ru ki bakrani kajing shisha. Nang ta hang ne persai don kejing hikai balam ler. Badon kejing hikai ke besisha kat kum ke tin jong blai. Nah ka Bible la ya thul pau Jesu ong ma ka sni phado sadon ki Krislam ler. Kata kamu kini thul palam ler kendon. Kendon ru ke bai thu kejing shisha kat kum ke tin jong blai. Kini kejing long ki bengyo I persai ki bengya syam man la ka sni. Ki pen I shisha badon kata kajing le apreng arjat ki hima. Bad arjat ki briu. Arjat kita ki semai. To bat halor jong kata kanorim jong kajing batai jong pi ngai bangilas ngeu thu ba kani ka thama ka baki khon Israel ke kin yele manta bat ke Jericho ru kam dei e tang ha ka to ka klimat handrei kala ka tenrai ke jong ka kala long lapa na du nang tai na beneng Okey. bat ka badang yai peteng ka bala peteng hadu ke gi sngi bat ka badang yai peteng hadu ke gi sngi jong iru nei besto Oh, kan ngep teh. to ngai ba kata ka kala shai ke ne ke jing pule ke jongi bat ha ka tengah rim ngis ngau thu ba ka jing le thma ka long ka ba kham khrau bat ka ba shelendet jongi ya ka ba ngi la ban yo I wat hadu gini ke sngi ke jongi ru tengin ya no shak to ka wai pat ka sngi ka ba ong utrai ulong unong yele thma utrai ulong unong yele thma la ai hang to ya ki kat to ka ni tli ke de khot na ka kitab jong Exodus te kadon ka to ka jingkali ru ka ju ka por ka ong kamut ayu haba ong ba utrai ulong unong yele thma Ban persang thu yang ni sepang kamut ayu utrai unui letma. Letma ban no. Kai ka thong ka ba ublei udon ha kata ka jingale. Nya ban pe ha kata ka kom sung thu. Ublei letma persya ki bo jong jing baman. Letma ki bo jong ki soi. Ba ka thma ba krau tam. Ba ka khadu tam ka jong ublei. Kalau man penjot thiau ka jing baman ya ka pop. Ba ki nong pop. Kan thop ya baro. Ki bas ngau bha hakajing baman laki long ki su ni ki breu ni shushim nuksa kawai ni kitab Leviticus kanong bhanyau kadkhat ka bhanyau ni bleu ong but what I kin kinya shu ya ki jing kinya ya ki su but ki bala julet ya klem meno kane kan long ka hukum bajunam ya ki pateng la pateng kata kamu don ki breu ki ba kinya si ki su ki ba mane ya ki su Kali ka ublay wilayah thma berkata ka jing syak syukur jing gibriu. Kibal pendem hakabo jing kusui. Kwa balwan ra iki nang ta. Henrai lada kim kumala ong mentan bala ayah ki ka bor banjin. Henrai lada kidang yai jit hi bandon hakaliang jing kusui. Hakab khadu kad kum ka kitab jimun pau kal nong ba arpo kad khot ka ba iwai du saw ba kad khot ka ba khat saw ka pen pau yang ni ka pen syai hangi ba ublay da ka jing
Ngila ban ong kajing bamban se. Dah kajing bamla syuk ban kier. Uhap ban penjot yaki. Namar makawan ra kajing kajing sneu. Ha kani ka persai. Badah kata ka persai kawan sawan ngan pule. Na kitab jum pau kal nong bar pau. Kar khot ke ba iwai hir usau ko ba ong gum ne. Ban ngalayo i yo angel ubadon ushabi kata ka liulong bakrem trai. Baru kenjeri bakrau ha kati jung. Bau la kem yau tau ya jekor. Yau tau sen batemen. Bau uba ulong suit baru syaitan. Baru la kum ya ushi hajasnem. Bau la bread ya usha kata ka liulong bakrem trai. Bau la set ya ka. Bau la shon sharp ya ka halo jung. Kanang bau unom yok syukor syuk. Yakin jaban riu tat pendala pendap ya kata ka syajasnem. Tihadin kata. Kadai ban pelait no ya usipor. On pelait sipor tangkat ban penkut senon ya kajing im jung. Hakar khot ka bakat sao gong. Baik kajing yap. Bar kehedes. Labret siya kata kapung gading. Kane kalong kata kajing yap ka baar. Kata kapung gading. Kata kamut. Hang ne on penjot nut ya kita kijing tau bar khot. Kiba ilak persyak ya ublay. Bar kiba om syamlat ho ha kita jong ublay. Hang ne la pipuli hang ne nadu khot ka bakat wei ter pinu i. Ya kajing penjot ka jong ublay. Ya kini kiriu baman. Bau ublay unum syak ki bakin yai beteng. Ya kata kajing elek. To ko bless bun pastor ban ngakwa syusyuk ban halor jong kata daga bapule ya kene gede khot na ka kitab Exodus kul nong ka bakat ar gede khot ru ka bakat ar ka baong na ba ngan yai lang bai ka ri Egypt ha kene ga mit ban ngan shoyap yo kun nong kong baro ki ba ha ka ri Egypt ujong ubriu bar ujong merat bat persya ya ki belai ka ri Egypt ngan penlong ya ka jing bishar katu ka benta ka yatho yangi ba uta unong yelek thama uyele thma om tang ye gitai ke bele persya ye u henrei kani ke khot ong persya ye ki blay kari Egypt ki ai ki blay jong kari Egypt ha kani ke por ya la se Kiblay jong hari Egypt kumung lipuli menen na kitab Leviticus kan nyau kapan i aki ksui hi te hang ne kitu kiblay ki baper ngile puli ha kitab Exodus ha kani ka quarter balen kitu kiblay ki babon teli ki babon jat ya pori Egypt kumolong he India mentaru ki boni ki baki beri gemane bar ublay haba ulapen i ka bol jong u su anuk sano ya ka bol jong ublay jong ka Nail upen kelas 6 ya ka nang tau pen hap ke jen ren bagum ta ter katu kadai ka jing le ke jong ublay ban pen i ha kinong Egypt ban kinong Israel ru bagi tu ki play ke bagi mana kim la ban ai jing Arab yaki ban humiliate yaki ban pen hier ban pen jak buram yaki play jong ke Egypt ban pen jak buram yaki ban pen i bakim don bor hakmat jong play kata ka cimut ha bo play wila persya yaki ban pen jak buram kenang bakin du yaki syania te bat ngangai ru ba lada udon ublay ubaim bat don ru pat saki wei pat ki blay telada ublay ubaim ka jing thmu ka jong u kalong ye ki e ki babha te ki wei pat ki blay kan long persya kenya kata kum bangile pule mane mo kanamla ban yan trai rangkat ublay ubaim bat kini ki wei pat ki blay lada une ublay ubaim unlong ublay uba mon ye ki e ki babha kini ki wei pat kin jin dala le ye ki e bat ki ban long persya ye kata ka jing baha ka jong blay kata ka bamut ka pop hi te ngila ban sngau thu ba ha ka khadu hi ka jing yele thma persya hi ka jong blay kam de ya no ru handra ya ka pop u yele persya ya ka ni ka pop bat ya kata unsa penduk pendam ha ka wei ka sngi harangkat bat u nong sedang ya ka pop bu badai hi usoitan bat ya ki angel ki jong u ke bele but lang bat u bar rangkar ru ya kita hai ki brio ki ba jit de kamon sngau bha bat ki ba kito gi bamla syuk ban pen khim biang yele de na kata ka jing long merau ha ka pop te ya kita barok hi ublay unsa penduk pendam ha ka wei ka sngi ha ka jingwan arsen ka jong u shane chesla parthai bat ka jing her thma ka jing sha her thma jong ginong kanan ha ka ne ka por kadai kumshi benta na kata ka jing penduk pendam ka jong ublay ya ka pop hasla parthai haba ublay usha sngew bha ya ki khon Israel bakin lej banile thma ya ki nong kanan kamut ba ublay isi ya kitu ginong kanan rai ka pop ba kitu gi bri ko lele kalong ka kraw hadu kata-kata kat balahap ban penduk pendam no eki chisendon te kamdei ka jingle ka ba ublay ule khalemda bishar bania handrai uda bishar bania bhahi hashwa baun unsha ya ki khon Israel ban lej job thma ya ki ine kinong kanan baro
Ngasuka ban susu. Ula ai ru kajing tip haki. Kemui asngau na ka rahap bagaong. Ngili asngau sipang kumnu blai jong pila lek gumta. Haging syak ada ban keluar ban pendam hu tau blai. Ndai ke yang ile persiapan ban. ต่อคันเดียดสกะเวกจิงกะลีกะจิงได้บัดกันเนกะสงีกะบองตรายอุลองอุนองเอละทมากุมโนงินติบะฮะกะโนกะเลียงงิดอนละเนดะกะไอกะจิงเทวกะบะงีละบันเทวบันปันติกะนะฮะกะโนกะเลียงกะบะงีดอนมันตานมารงีละสงโทนะกะจิงบะตายบากะดอนอุบเลอุบะอิมอุบเลอุบะมอนยกะเอกะบะบะบัดฮะกะจุกะปอรุกิดอนกิเวปัดกิเบเลกิบาda ublay ubay mo mani ke ege babha bat kum joro kidon kiblay kiban le ege be ka parsha e kata te kum no ngin tip lani da ka ege jing theu ka bangin theu ba ngin tip hagano kaliang ngidon menta Bangin siang tu agano kaliang ngidon kadai tang da ka bangi pet na tin jong ublay tang ka bible hi ka balaban ai hangi ya kata ka jing batai la ne ka jubab ka basyai ba ka babet tangi pet na ka kitab u Isaiah kalau nombor pra kalau ba wong ya siko hukum bak sing pla lara kim kran kan kini kitin shisha ka jimi kasni kamdon yaki kata kamu kibam pedang ya kaktin jong blai ya ha kanti jong jingdom bagi don hakaliang jong bamman wong ya siko hukum bak sing pla ka jing tau ka jong blai yang iki breu kadai ka hukum jong bar kitab kristus kalau nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat lai berkat sao kong kum ni kani kalong kajing kelum ya baro alias ngau siap tingnya ublai bersumar ya ki hukum jung ka standard lane ka tarajur ka batikna ba ka betam mantau gadai ka hukum jung ublai namar kani baro kalong ka kamram ubriu namar ublai unwan lam ya ka kam baro ha kajing bishar bai ka ai baro balaburi la kalong ka babha lane ka basneu kata kamu kajing tau ka basisya pan penting kena yangi idon kaliang jong nu ngihap ban pule na kaktin jong ublay kidon du katu ane kijing tho na ka kitab yun pau kalong khat ar nyu i ba usaitan usun ya kita ki briu jong ublay lada usaitan u it yangi ti lada umpat sun yangi dang dai ki jong ui kita kamut andai lada usaitan la sun yangi kata kamut bangi ngidon ha kaliang jong ublay ban ngia persyak usaitan hang nen pule la ai kateng ya usaitan du ek jakor kal kitab yun pau kan khat ar kan khat wanyau om ni kan khat ka bakhan nyau te uta yak jakor was ngubitar lep ya kata gabriel ya kan huon jong blai bau lalai no banyak ma ba kita ki bersak du sembai jongka kita ki bersumari ki komu blai bat ki babat ya kata jing pela ya Jesus Christ te ulai yang halo siap ka duriau kan ni ka pen i bau setan udon kita ki bre ki bamla asu ban nyau ki babon ki bakentai ban sumar ya ki sipau hukum jong blai bar ki kentai du ya jinget jong Jesus Christ syu ha kal nong ka bakhat sao ka khot ka bakhat ar kitab yun pau ka kren ni ka juhi hang ni ka don ka jing sya jong kita kiru khut kita ki bersumar ya ki hukum blai bar ka jinget Jesus kata kamu ki hab ban nget Jesus ban priang ru ya ki sipau hukum om dai ban pedang ya ke hukum ban kentai yu jisu lale ban pedang tu jisu ban kentai ke hukum kem kumul ada play akatu kawai ni video ka ba ong ya ni kaju bang ini ban pedang yu jisu ban sumar yu ke hukum jong ngim le kata dal ka jong ka bor ndai tang da ka bor ka jong ublai ngila ban le kata te ngila ban seng tho ba nadu ka por hi ba ka pop ka lorong ka parthei ngimla ban yeng ha pedang ngi hap hi ban don hagano ragano ka banta la daga dai haka liang ka jong ublay daga ba ngej bat ko ngoi ka ktin ka jong u lane haka wei pat ka liang ban yele persya lane ban tam sneng ye ki ei ka ba ka ktin ka jong ublay kala hikai bat kala ong kadai to khoble sibun pasor nga inya yaj sa ni ka wei pat ka sngi ka ba ong utrai un yele na ka banta jong pi ka basngaw tanat bahaga ni ka banta ladangin pule na ka exodus kol nong ka ba khat sao ngin i hang to ya kato ka jingjia barok ka wai kala ya thu kan ya thu ingin rengan puletang ka khot ka bakhat lai bar ka bakhat sao khot bakhat lai bar khat sao ong teu Moses ula ong hau to pai ba wat chep ting pi tu sange tu khmi ru ya ka jing pen im jong utrai ya ka ba un sa pen i ha phi ha ka ni ka sngi mar kita ki Egypt ya ki ba phi yo i ha ka ni ka sngi phinom yo issue lano ru utrai un ya le na ka banta jong phi na mar kata to das ngap jar phi balai Moses ukuran yang ni kentin namar haga ni keklimat ki kon Israel kila poi haka kutlat
hakapor ba kilamin Egypt kilapor hakakulat hak hamat jongka duriau basau bat nang ne na shadin pat hi don ka kan hun ka jong usim ka jong uparo mo kabala wanbe yaki na shadin te kila khnyum ha Moses chikat de e nang bagitu ka dekot kiba nginam pule yaki na marki jrong kila khnyum hakmat jong Moses ban re Moses ul kreni gini gentin bangadang shide pule daga bau ai man sem yaki bakim de ban shepting henre ban khmi shautrai bat unsapan i haki yaka e ka ba unsale ba hakata ka sngi kin yo i yaka bor ka jong blai bakin yo yaka jing pelai bat kala jiar kumta hakatu ka jing itu khana ngitip hai ka tu ka jing itu khana bat kan no ka long ka basngau tanat ti ngangait banginam don kamban yakran shibun halor jong ka ne namar ka ne ka khot kala shai la pan ka banta jongi bat ngil tip hai ka jing itu khana henre ka ba kwa ngakwa ban kali tang khandiat e pasor hang ne kalong ha kumno ba ki jing khnyum gi jongi yo le se ha ki ne ki sngi pat ki don jing kta ya ka jing im ga jongi Kajing khnyum jong ki khun Israel ka along kum kajing hikayengi. Ba habangi khnyum, habaki breki khnyum kapan iya kajing bam syania. Kapan iru ya kajing bam yasya. Tela dangi khnyum yu blay ya kanunu kapor kapan i bangim syania, bangim yasya iya kajing penyat kajing u ha kajing im ga jongi. Kata kadai ka gadau jong kajing khnyum. to khuble shibun halor jong kata kan rim jong ga jing jubab jong pastor ka jing khnyum ga jong ki ha ga jing shisha ha ka ban nung kong hi ublai ummut e ya ki khon Israel bakin ha ban yele thama himaki ya kino ki brio la da ki dai ki nong Jericho la ne ki nong kanan baro ndrai kumba ula le ya ki kamba ha po ri Egypt hadu shipheutli ki klam ulawan le ki khon Israel kim don kamban le ai ru ha ri Egypt bat leng bagari kraw barok ka way kat bagidang yailen tiru ki khon Israel kim don kamban le ai lai no ha to ko por ba ki nong Amalek ki wan ban yele persya ya ki khon Israel bat katuru ha kala nong ka bakhat nyau jong ka kitab Exodus katuru kadai nakadaw bagi khon Israel kala khnyum ha bagila poy ha to ka way ka jaka bat ha ba repidim ge ong bat ha ba kamdon hangta baki kendi kala sedang ban khnyum biang yu Moses bat ublay ula isi ya kan ga jingle jong ki khon Israel bat dai nak ka daw ula sha sngew bha ya ki nong Amalek bakin wan ban yele thama ban her thama ya ki ne ki khon Israel hoy ki nong Amalek kim cham la job ha to por ndrei ublay udan rangkat hi bat ki khon Israel ndrei usha sngew bha ya ki bakin yele khnang bakin sngew thu ba ka jing khnyum ga jong ki kalaban sngew si yo blay kat hadu baki makiru ki ha bandai shim bentalang pat halor jong kata kanong rim in ye poi sha kasngi ka ba khadu jong ga jingi pole ga jongi ka bala ong ne ka lat ka ba ar ka ba bahatam te balai ba ublai ka jingkali ka long balai ba ublai usha la ne upha yaki kon Israel bakin ha ban yele thma Don. nadu ka ne ka por hi ka jong ki Amalek bat menta pat yaki Jericho bat Kabai kiwe shibon evangelist na mata kata kajing kali. Habangi pai iya kajing khnyum jong ki Israel. Kim syania ha uca uno yalam jongki. Kim syania ha gabor jong blay. Na kata kata blay wong piru piap banyale ha bumta. Ha ba ngale katu na kumta jong pi pimpan ngai. Pimpan syania. Tementa fitur hi banyale. Ho ngan Kristian ban ngan dorun kat bat pi. Kata kamot kani kajing ikai ka bangyo na kani kajing Syam jong ki Israel. Kalong ba ublay unom shu le lut na dong syadong na kumta jongi. Hoy naman bagi kun Israel kaya take for granted. Bau belum syalek ben nak tajong ki. Mentah ki por mentah ki sengiru. Ki breu ki lek gemjo. Ki ong ngim dan kam syok ban sumar hukum ngim dan kam syok banyalek persya kata kajing nama ubelum syalek lut nak tajong ki. Te hendai ka syu lut syau blai. Hendai blai wong Pidai bani sim mentah. Kajing pi sim mentah jong kun Israel kan pen iru haki. Dan art lagi application nang ni. Kapan iru haki kajing mi jong kajing lek persya. Kapan iru hangi kajing mi jong kata kajing mane boleh tahu bagajing bamnya hukum ga jong ki tu nong Amalek berkiwe-kiwe nama kila persya yo boleh kio ihi first hand ngila banong dala dehi mensyua ya le ublay nam ta jong ki kim das nutu tan ya kata kajing ke bahadukat no
Bakim da yo i kata jimi jong kata jing la pop kalong kumno. Henry ha baki yo i dala ka jong ka jing syam shimet jong ki siu tho ken. Bakane ka jing le. Kadai ka jong ublai hot. Bat ki kini ban shim talang ha kata ka jing le. Upol ukuran kumne ha ka sti jong usya kinong asyaki Hebrew kalong bakat ar kadkhat ka bahasa hang ne pol tho kan ni sti wong ba Pimpat yale Persia bat kapop. Ini pulih kan ni. Khat ar saw. Pimpat yale Persia abanda mi Islam da kabay pen Persia bat kapop. Kani kamut. Banalor bangi syania kabor ka jong blay. Henry nakaliang ka jongi gum Gibril. Ngimday ban syong kop. Hakajingale. Kanyele jongi kumbalas ho kitab jong kastiu pos kinong Ephesus bakanyele jongi kamdei bat kita ki bo jong jingdum hanunur kom bat ki borsin sha jong kaperthai handai kanyele jongi gari bat ki bor jong ubaman baki jing tlot la jong kabangi ngidon baro wei puai nangi ngidon ke jing tlot baki ni sya rong soitan ki babun ke jing ke babun ke bentar ke jing jongi handai ni hap rubanyale Jesus Christ ublai ailat yang ngiru bangin simbenta kata nyele baman lakas ngi jonga jing jongi na kata kadau pol wong pempai ale Persia haban nami Islam da kabaya pen Persia bat kapop kane ka jing sya jong blai kun Israel banyale ya kita kinung syun jong ki kalong na kadau bau kwa yang ngiru bangin nyadon bentalang ha kata kajele namar man lakas ngi usaitan nyele na kata jongi ban job sekalian jong baru blai pat yale na kata jongi panrak pat sekalian gajong. Teka syong hangi isim benta hakanu kaliang ngidon kumul kalimen. Bangin tip tikena hakanu kaliang ngidon kadai da kajiale jongi kamdek bang syong klikti samda ailat ia kata mesim jongi banyak Persia ba kata jing sniu. Hoi. Ba hoi kadau tan rahi dei namar kadau jing knyum jong kimo kumbang ong. Kadau tan rahi dei kata lem da kumta kinam hap banyale. Handai naga daw jing telat hi ke jong Ubreu naduk ke por hi jong ikon Israel haduk gini ke sengi ke jong hi tingi hap bani simbenta no ha gini ke jing lek barok kiba ngilek kumbaga bhil ohmo ke jing lek jong Persya ya ka jingdum ya ka bor jong ke jingdum te ha ka jing syahi kamdai ke jing temu ke jong Ublai naduk ke ba menengkong yang i ke Breu ban Shem ke jing jing Shitom hang ne asla perthai handai da ke jing rung no jong ke pop ka perthai bat habala rung ke pop Ubreu la pentelot no hi ya ka jingmut ka jing berkhat ka jong u bat ka jing syania ka jong u ho belai bat ngi kum ki Breu ngi mat haduk gini gisngi ya shibun ki jing handrai la da ngi hi pat ngi kloi pat ban phai show belai bat ban IT ya la de ha u bat ban bu lut ya ka jing syania ka jong he u belai un jin de la le biang kita ki kamba yo la se ki ba ula jule ha ki por ki ba manchua ha ka ba nginam ha ban le ai ru Re tahu belai hi unle yang kita nak benta jongi te kumbala ang pasor ka syong hangi haduk kat no ngila ban IT la de show belai la ni haduk kat no ngila ban bu shisha kata ka jing syania ka jongi hau bat ban IT yala de show te hangai ba kata kalong ka balabiang yang ni ban sngau thu ya ka ni ka jing pule ka jongi bat kumbala ong ka ne ka kerteng jong ka ni kalanong kajingele halandet jong kijingele baro kadon kabor ka bashalandet kabor ka jong soitan ha ka bangingim la banyo iya ka ba lasdang nadu na beneng bat kabalaya dang yai peteng haduk ka por jong ikon Israel bat ka badang yai peteng haduk gine gisngi ki jonga ki jong pi tat haduk bo Jesus Christ on wan sachisin chasla jong ne ka parthai ha ka ba on wan ban penduk pendam bat ban penkut yakine baro te ka jingi pule ka jongi kandang peteng shushu ha ka ne ka tayo ka ban wan ru ka ba yasrim ya ka ne hi ka ju ka ba yasrim ya ka ne hi ka ju ka kalanong ka bala saw te nga kermen ban ang iskem bangin ya kenduk biang ha ka ta ka por bat ngi kerpat ya pi ba piru ba pinang ya pule na gi kot lanong ba pinang sngo thu shushu ya ka jing hikai na ka ktin ka jong oblai te ha ka ne ka por an kot sngo bha biang i pasor ha jisin ben ai hangi ka jing duai panwai Tayi dubai Iwan Ahmad jome trial blade de songu yami na ka benta kane ka history jong ki Israel hakaji ya anti jong ki na Egypt sikanan ba shua bikin rung sikanan
bagenja pertai kila ha banyale sibon ke jingale kum taru yangi ha syab ngin rung syaganan ba kenja beneng ngir ngidon lagi jong kitma ki bengin de banyale paget ma jongi kamdai ya ki bor ke sabar jongi handai kam tam me ke tlot bagi pop ke badon he po jongi ngin nam la ban job ya ki lam dangi surrender la lam dangi IT lut syame ublai hikai yangi na magata baginya khmi syame ubalong kapten ujongi uno ya lam jongi uno ya le ujongi kenang bangiru hakawe ke singi la ban job ko ma job kunisal ha ka po jong Caleb Joshua ton kat bangi iwe piwe ki bio sngeru ni ka kubor lengba kani ka media don karu baki prabanget jongi baki ba chome ki badon hakano ko jinget baki kin sang thu ni ka ju ka ji kai ka ba kiru ke layo na tin jome bagin phai chame bagin don ka liang ka jome kenang mangila ban embar me sigi bam jukut kenang mangila ban rung syakata ka ri kanan bagin jamneng ka ba malapun kre yangi yakini baro ngi pan ki para te jisu boto ai bi ba jong ble bu pan bam jukut ka jing ai jong jisu Christ bu try lem bar ka jing slok pasyang musim khoi kini lai hawe ble to kinor kat bagin ko jong baro na do mentas bam jukut ru amen